khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingitynnad ka jingrwai ïa kaba la ai kyrteng To Wan Ba Ïeit na ka phlim Jingim kaba la leit ringdur ha Umkhakoi kaba hap hapoh ka jingpeit jong ka shnong Mawlyngbna kaba hap ha Mawsynram Block, East Khasi Hills District, ka la khring shisha ïa ki nongjngohkai pyrthei ym tang napoh ka jylla hynrei na kylleng ki ri ka pyrthei, namar kane ka jaka jngohkai ka don ïa ka pung kaba heh kaba palat 600 mitar bad ki don ki mawsiang kiba long kum ki dabor kiba dap um ha ka por slap. Ïa kane ka jaka jngohkai pyrthei la sdang ban tei nyngkong ha u snem 2007 bad la kham pynbha ha u snem 2013, kaba la sdang ban khring bha ïa ki nongjngohkai pyrthei mar shu pyllait ïa ka jingrwai To Wan Ba Ïeit na ka phlim Jingim ha u snem 2019, ba la ringdur da u Kiki Garot, ba la ak pat da u Phira Dohtdong bad ka Wanri Pyngrope. Jingïeit jong nga, nga la aiti. Haba ïoh ban bud dien biang ïa kane ka jaka jngohkai pyrthei ha kine ki sngi, la ïoh ban ïakren bad ki nongap ïa kane ka pung kaba ki la ïathuh ba ka por ba ki briew ki wan shangkai pyrthei ka bun bha ha ka por tlang, kata naduh u bnai Nohprah haduh u bnai Kyllalyngkot. Ki la ïathuh ba ki briew ki kham bun bha kiba wan kai ki dei ha ka sngi shuti bad sngi saitjaiñ. Ha kane ka Umkhakoi ki paidbah kiba wan da ka bos bad kali rit kiba bun ki wan kai ban shet artat bad ban bam khana bad leit kai pyngngad ha kane ka pung. Bah, phi ïathuh lem ïa ngi kane ka kyrteng kumno kane ka tourist spot? Ka dam Umkhakoi. Umkhakoi mo, ka hap Mawlyngbna mo? Ka hap ha jingpeit jong ka Mawlyngbna. Shnong Mawlyngbna. Kane jaka ba ngi ap ngi hangne te ka dei ka na jaka ban shong lieng, kayak. Shong lieng. Te ki long kumno ki ha kine ki aïom tlang, December, January? Ki bun bnai shuti dei kham ïadon hi ki local. Ki tourist ba nabar ki wan, ki bun kiba wan. Kiba nabar te ki wan, ki don kiba wan mynta ruh, hynrei kham duna, ki kham bun pat ha u bnai Lyiur. Ka sngi aïu ba kham bun ha ka ba wan shong? Kiba kham bun te dei ha ki sngi shuti. Saitjaiñ. Saitjaiñ ta bad ki shuti. Katno shi sngi hynrei katno tylli, katno ngut hynrei kiba wan shong lieng? Ïa kata te don jait jait sngi, ym lah ban batai. Katno phi shim bai lieng, ba shong lieng? Bai lieng mynta ngi la shim 100. Katno kynta? Kumto, 15 minit. Kiba wan na ka bos, don kiba wan na ka kali rit. Phi dei beit nangne shnong? Hooid, nga dei nangne shnong. Kane kynmaw ka naduh snem katno la sdang ban? Kane kaba la sdang ban ïaid bha te ka dei naduh 2013. Ki tourist kiba wan na ei ei kiba wan poi hangne, ka liang ka pyrthei kum kiei kiei? Na Meghalaya te baroh sawdong ki ïa wan. Wan lut. Ïa wan lut shane. Hynrei kiba nabar te ki don, kiba nabar jong kane ka ri India bad ba nabar jong ka jylla Meghalaya ruh ki don. Dei kheiñ kum ha mynta te ka la ai kam ai jam bha, namar ki khynnah kiba bun na ka 100% te la kumno kumno 40% ki la don ha kane ka kam tourist. Ki katno ngut ki don hangne ban peit ïa kane ka Kane ban trei. Ban trei kum ki guide. Don jait jait sngi, ha ki por ba bun bos kumto te ngi ïa don bun, hynrei ha ki por ba duna te kumta saw ngut san ngut. Ba la shai por lyiur kumto te ngi ïa don tang ar ngut. Oh, kham duna por lyiur. Kham bun por tlang. Por lyiur ki don te ki don, hynrei ki la don pat ki dkhar ba nabar te ki kham suk te ki dkhar ba nabar pat ki la don. Ki la wan hi, ki la wan hi. Ki la wan hi. Katno ka jingheh kane ka pung? Ka jingheh jong kane ka pung te nangne shatei te 650 i mat ka la don. Hynrei na te na Sdang. Sdang haduh ba kut te la kumno kumno te 600 ka la don. 600 meter. La ju pynlong operation kieng lieng ne? La pynlong arsien. Mynta balei kim pynlong? Mynta te pyndonkam ne. Kin sa pynlong hi namar kim pat lah. Kine ba ker mynshuwa sa kynmaw ker da ki siej, kine ki ba ker mynta ki la ker da kiei kine? Mynshuwa ki ker da ki siej, mynta te ki la ker da kine ki Itynnad. Maw. Ki maw mo. La itynnad kine ki jaka mynta. Kine jaka ba ki paidbah ki wan kai hangne, ki kiei ki jaka kiba ki paidbah ki sngewtynnat ban wan hangne? Ban leh, ban kieng lieng, dor kieng lieng. Ban kieng lieng nangta ban leh katu ka river trekking, ka dei ka river canyoning ka sdang nangtei. Nangta bad ka swimming. Swimming ki jngi hangne? Oh, ki jngi hangne. Kam lei lei re jngi hangne? Lei lei re la don kat ka life jacket. Te u crocodile don, crocodile naduh mynno da buh crocodile? Une duh snem 2007 ngi shna. Nga shu buh kai no crocodile. Oh, la don u paw maw te shu. Oh, shu. Te u paidbah ki lah ban shong kai ne hajrong maw ne ki? Oh, ki lah ban da ïoh da ha por ba duna briew ngi ïa shah, hynrei da por ba duna briew te ngim shah namar ka long kumta long kam biang te ka kun peit ha por ba duna briew te ngim lah shuh ban peit. Kine ki maw kiba shong um dei tang por bnai ïoh kiba don um hangne ki maw. Long da bor. Bnai slap. Por slap mo. Ïa khot. Ba kham bun briew bha dei bnai ïoh. Ba bun briew te dei December, January bad une February. Ba kham bun briew bha, kham dap bad kane ka. Kham dap. Ka entry fee mynta ngi la shim mynta. Ka khajna ka ïoh bad sha ka shnong. Nangne baroh ka leit sha ka shnong. Phi te ïoh. Phi shu wai ne phi shu. Em ïa ngi te shu siew bai sngi bad ka shnong. Shnong. Phi dei Lumari ne dei uei te? Oh, dei baroh ki dei Jebam. Jebam mo. Phi dei na la Mawlong Puna na ba? Te kumno ka biang bha por sajan ne ka biang sngi ïoh? Ka don hala hala ki sngi. Ka kham bun briew mynta sajan? Ki sajan ka kham don ka bor. Ka don bor sa kham ïaid. Kine ki briew ki wan ne, ki wan kai ne ha Umkhakoi? Ha dam Umkhakoi. Phi sah hangne ha? Mawlong Bna. Mawlong Bna. Ha, sah Mawlong Bna. Ka mynta sajan kham bun briew ne siblei ruh ne sngi poh ïa? Ka don hala hala ki sngi, sngi poh ïa ruh don ba bun sngi shuti. Sngi shuti kumtu ka don kali. Te phi sngew im em ban shong dukan hangne? Ka hulong ma lo mala ïa ban pynla te ngi ba la noh ka met te. Oh, kumta. Pynla long khot long khai kumne. Oh, to. Khublei ta. Nga dei tai. Kine ki umsoh. Oi, kine ki skret. Kumno ka ïaid bha sngi ïoh? Don ki sngi sngi ba shane ba ïaid. Kham ïaid ha por tlang ne por lyiur hangne? Kham ïaid ba por tlang shane re. Phi dei nangne Mawlong Bna hi ne? Oi, dei nangne. Ha ka dei kumno baje kine ki bus ki leit ki paidbah kine? Kine bus paidbah ki leit mynta don ba leit kloi ruh 6 baje ki don ba mih. Ni last 4 baje, 5 baje ruh ki don ha la ka jong jingmih te. Ha la ka jong jingmih. Da bun briew da kham ïaid dukan? Da bun briew da kham ïaid, lada duna briew ne da mih da ïaid than. Don ki por ba full kane ka jaka? Don ki por ba full la, don ki por ba full de. Don ki por ba full. Don ki por re. Mynta de duna ki shane tourist. Duna mo. Long ini snem ba leit de. Snem ba leit de kham bun bha. Kham bun, mynta de duna. Por lyiur duna ne kumno? Por lyiur ka duna. Kham bun por tlang mo.